Iperlok ke bapak ikan video jangan tersing aku play pi hak kerteng ke im hak kerteng ke tiang tam ke badon bor jom try juni just ke sengit skam pidon akamet ke pokoi ke pokya dekajing sumar jom play jom try nang buku nang tau juni te ke video ke bang aku awan ni keren ni ban wanra mo ban slok bat pi na ke sengi kalong ka kata kajing ke basisha la ni kalong kumno kata kajing ke basisha te kajubak mansim katkum na kaktin ka jong play te punya keren bat nga ring ba kan video ko jong amber sni nang pinche mata bat nga dengan sim mata bat phima ring ba kan video jong nga ko ba na sa keren la ni ko ba se na musuk porno te punya keren ni sepakan ka phang mata kasni te ka kan kajing ka basisha la ni kalong kumno kata kajing ka basisha te kata gadi ka topik la ne ka jingkeli ka bangakwa ban wanra bat phi la ne ka bangakwa ban ya keren ban sim banta bat phi dan bahkan ni video ko janga hak ni kasngi ko banta no ati ka jing kata ka jing no la ne kalong kumno kata ka jing ka posisya te tongan ka jubak man sim kat kum na ka tin ka jong blai na tin ka jong blai ka hikai kumno ka pinsai kumno mo ya nga la ne phi ta te ngit ba po rekasi jongi ngala badong ko ong pi ba sibun hi ke long kristan no sibun hi ke bala siapan baptis lani sibun hi ke bala tip ya kata ka an kristan lani kata kambalang ko ta mo kata ka jingong bru man bru te da perkhat dan kam bangan da batai syai dan kam bangan da batai ngadu kata andre kadang ka long ile sing la badong ba oi pila long kristan nilai kata kejing kristan ka jong pi ngala ban ba kam dei mo kata kejing kristan ka jong pi ka ba shisha ni kata kejing kristan ka jong pi ka ba pinwat de oblei na du ka don kam sim ka jong pi am ko ba de kan na video jong apa de kata kejing kristan ka jong pi pila long kristan tang ban pende prokom jadi ma kata ong pi pim tip mo kata kejing ikam kom no te mentasing ni keren bat nga siapang kata kajing ka basisha la ne siapang kata kajing ka long kumno mo kat kum na katin ko jong play la ne kata kajing ka jong play ka long kumno ya nga la ne yapi hadu kat no kata kajing ka jong play ya nga la ne yapi hatu pi kumno mo kita ki hanman para jong pi ki kimi ki ba jong pi la ne ki ta mo yo lok e ko lok kon ki ti ko ta terkat mo oi ko ma ong rupa babun hi pi osmo ba babun hi pi tip ba sipang kata kajing samla sipang kata kajing ta terter mo sipang kata kajing sipara andai kata kajing laban ong yu rese kata kajing ka ba pi ma la ba pi siam mo kajing im pi se kam ya ini apa deh kajing im jong pi mo kam long pada kajing ka ba la shisha ban penhun pi kam long pada shisha kata kajing ka ba la shisha ban pentingan pi kam long kata kajing mo kabala shisha ban long shisha mo kata ga kajing ka ba shisha ka ba pi la yo mat shisha te kalong kumno kata kajing ka ba shisha ni kata kajing ka ba yai ne ma te babun hi pi wat jing la ni babun hi ki bru mo la bandong ba la bande ka kam samna la bande ka kam sing sisem oi pi so tu ti pi smo hi ka ne ka tin jing la ni kata ka jing kalong kumno mo kata kajing pa shisha ko ba ongro ande phim tip pati kain karra ko kom tre kam pat jong ka pat kata kajing pa shisha la ni kata ka bor jong ka pat akano ko kom kalong mo kata kajing te to ngan sim ka juba pat kum na katin ga jong play te ka tin ga jong play ka pensai kumno ka yathu kumno yanga la ni ya phi shapang kata kajing ka pa shisha te ho ha ka tu video jonga ka bla ada pro ngala kran hi shapang ka ne kajing mo shapang kata ka jing kalong kumno kata kajing pa shisha kata kajing pa yane tamba dei pade bang sim pat ya katu ka phang ani ka topik pat bang kran hang tu pat tu video jong apa ada pade dei pade bang sim pat long men pade ya kan ka phang ani kan ka topik dei ya kitu ka kantin ka bang kran sipang kata kajing kalong ngala shu sim tang ban pen sai mo tang ban pen ya dai ban pen ya hab bat kitu ki topik lan me kitu ki video ki bang la de kran ki bang la de upload po youtube channel po channel channel te menta ka sngi pate long ko ong ba long kan kerpang no kai ma kan kerpang no sapang kan kajing kan kata kajing ka shisha ka long kum no te to ngan sim kum no tin jong play te ka tin ka jong play ni thu pi
siapang kata kajing ik mo kat kum na kring jong play ong king la de pule na stam pokor songka te ngala alap ya kata jadi lengba ja ka banga ngala alap na pule ndala de kum ong pi kum na sala bat pensai sala ban slok pi panikai pi kum ne ko banga hikai mental lengba ka video cha itu kajing ik ka basisha along no kum na kring jong play tim jong de ka pensai ni kata ko ong ba kajing ik ka basisha la ni kata kajing ik ka bayai ne shisha mo ka bala shisha ban penhun yang ai pi la ni kata ka bor jong kajing ik de kajing ik ka basisha ka tim jong play ka yuthu ni kam ni kajing ik ka basisha kam ju pen mong ma kam ju pen mong kam ju pen snew ino ma kam ju kan sarong la ni kam ju sumomeng la ni kam ju lalot la ni kam ju le kan gunu ka bom dei ma la ni kam ju khon doi la ni kam ju le arsap la ni kam ju pet po ino kam yom silang khamat ino ma henry kajing ik pat ka yai long pat te kata ka ba shisha kin mo kata ka ba yai ne kin ko mo kin jong play ka pachai kata kin ko jong play ka ba ong pi kam ju pen e mo ino kam ju kran start ino ro kam ju kran kanu ka ba lab no kajing long bru mo ka pangim la pan priang ka pangim kajing long bru ko jongi la pan ong ha kanu ka liang kain takin ko jong play ka ya thu yang ka pachai ni kata subuh na mentang su ani ko sai pi to subuh na menta ha kajing long bru ko jonga la ne ka jong pi ma pursin ha kajing long bru ko jonga la ne ka jong pi habang yung kata kajing ik ka basisha la ne kata kajing ik ka basisha ka long ko ha ki papun balang hi habang ikran spang ka ne kajing ik la ne hapur khasi ka jongi po meglia jongi babun hi apong jing ik ma ke te babun hi yo se kan perkhat ba ka ne kajing ik ka daitan kata kajing ik samla mo kata kajing ik silok pa ne kata kajing ik samla kata kajing ik shukuru henry light na kata pat kamun omdon shu kata kajing ik shipara omdon shu kata kajing ik shikun shikti omdon shu kata kajing ik shiparlok kum ne kum taima sing shisem kamdon shu kata kajing ik henry kajing ik kalong tang kata kajing ik samla mo hapu megalia jungi hapu rikasi jungi ngala ong ba kadang don tang kani kajing ik samla ken la no kim pat sung thu mo pat sung thu ek kata kajing ik basisha kalong ko blo e man tasgi gan panchai bat phi ngani kan bat phi lang ba kani video jonga shapang kani ka phang ngani shapang kani ka banta mo shapang kata kajing ik basisha kalong kum no dong phi te kani kajing ik am ong phi kati kata ka ba ai sum bha ka jong blade kati kajing ik ka bakar pang tam na ke bakar pang tam ha kajing im ka jonga la ni ka jong phi kum upri la ni kum ka pari kata kajing ik ma kata kajing ik ka bo blade ai sum bha yang ai phi blade nomor bo ik palat yang ala ni phi hadu kata te ka mun blade u ai no ken mo yo ni u khun ju u dar u Jesus Christ mo ba u Jesus un pen im mo yang ai phi ma kata kajing ik ka jong blade yang ai phi perkhat di nomor bobli ula ik palat yang ai phi mukwa bakaman sim ka jonga ka jong phi bakan jot no watang ka wiru ma bakan sha ayalam bakla no umem tai ti bli u ai no ken yo no khun ju kha no ken yo khun ju u yo tu Jesus Christ ba Jesus un pen im no ken ya ka perthei ba ka wai la ba kata ka main ba ka bo bli pen pau no ai sum pha yang ala ni phi shaphang ka ni ka jing ik ka no bli ai yang ai phi ya ka ni ka jing ik itu kata ka bor jong kajing ik kalong kum no pate to ni kan spang kata te katin jong blei ko mong la ong phim ta banga ong ma katin jong blei kam ju pen mong kam ju pen sum si kam ju shit kala kam ju kan sarong kam ju pen mong kam ju ayu mo chino ro ndri ka yai ne bet ka yai sha bet mo ka yai sha jam bet kam ju pen e no tong su ani kusai phi ta ka kata ka jing ik ka ba sha kalong kum no la me kata ka jing ik ma kata ka bor jong kajing ik kalong kum no te katin jong blei ka yu thu ko ne ta shubu na ai no sai ki menta shubu na menta phia mai ba kalok ka song phi la ne phia mai phia dom ba samla jong phi la ne samla jong phi la ne barki kur ki jong phi barki parlok par jar ka jong phi te kani ka jing ik am kani ka bor jong ka jing ik te ka don ka ta ka bor ban ya map ken ha po jong ka jing ik la da phin pule ne tin ka jong play la da phin pule ne ka bible ka panchai ka ta mo ka panchai ka pan so thu e ka ta la da pule ko mo la kran ha video jong ga la da por on pipule no pi tin jong play khatang ba ma pi phim so thu ya ka mo ada pran kata ka ju te tom ta sni ne kan bat nga te chang ne kum ong ko bo ko mo on pi ba shu no phi ya mai ta phi dom ta phi dom tang e ba
ya kalok jong pi ne ulok jong pi lani kalok jong pi lani upara ne kan men jong pi kum tak termuk bahi ngasan jong pi perlok jong pi te mentau utau perlok jong pi kum ong pi la dom tak bhai utau lok jong pi lani kalok jong pi perlok jong pi kem dan para jong pi la sko bak tak ching dom ka jong pi la shu te ban sha la shu la smu ban la smu dei ban sho no la smu dei ban dom no yu la smu dei ban per kaput no yu mo kwa shu atang ban sa patang ban pe ro ya kata ka jing le ka jong la smu dom palan ya kata ka jing long ka jong ba para la ne men pi henry kan ma pi haba pidon pat kan ka jing ik am haba pidon pat kan ka jing ik la ne kata ka jing smu thu ko ma orma haba pidon pat kan ka bor jong ka jing ik haba pila don kan ka tin ka jong play ka don ka jong pite haba uni try la ni uni visu bang ni shakri haba uni sim ko upa haba don pat ha kam sim ka jong pi haba ni don kan ka jing ik ta long ka tin jong play ka thu engi ka ta ba haba pidon ni ka jing ik po ka don ka jong pi ba ko ba ong pi dom ka ba pi dom ro rei haba pi ik pa na long ka ja na ki long ta kai long tu ka jing dom ka jong pi ne ka jing pitar ka jong pi long haba pi don ka jing ik ang long kum ba pi mak no ne oi ka bor jo ka jing ik ka don ni ka jing mak kai ne ka don ni ka bor ban klet no kai pin nam tho pin nam yo shu kai ya ka jing let ka jing bakla yung dog lok ka lok ka jong pi mo kham tam nga ong shubu nam ta shu ai na ka sai pi shubu no to ngang la pule ka ni ting jong blai dan nga pule ka ni ka bible no bas tang ha bukut jong kamo tengok tip bhai ka kirul ka an ki kundon ko ong ki te shubu no menta ngala tip te shubu no menta la ong ang sa shubu no kalok jongala ni para jongala ni pro jok ong ki shubu no menta mo ula ni maki mo shubu la ni email la ni pa jong ko ong to ani ka sang ni ta te shubu no ki kran ya ka bakla la ki kran ya ka bomde ma ki kran ya ka ba penmong pen sosi ya te ko mo la kran ha tu video jonga ko la ong ki ba bodi ki kran ni kata nomor kim tip ya ka chi shala ni kim tip kin shpang kata ka jing i ma kim tip shpang kata ka jing dei ko mo dap kran ni phi ha ka tu video jonga ko la de te ha ba ki kim tip ba pli ha ba ki pat pule ha ba ki pat smu thu ma te ha ba ki kim pat smu thu kim pat pule te ka mot kum nu kin nang ban kren to khat am phi kata te ha ba ki kim nang ban kren ha ba ki kim smu thu mo shpang ka phang le shpang ka banta te ko wal ada ma ki kim sung thu ada ma ki kim nang ro henre manga nang em la de nang sung thu em na sung thu em ya ka ba ki kren ka ba de ne ka ba lat ni ki kren la ne ka ba bakla ne mo ka ba de ne ka ba ki pen i ka ba ki kren ko ne kum tai te ka mun ba ki kim sung thu ba ki kim tip ka mun nga tip te ba nga tip pa de nga de ban sung thu pe ne ka ta kum ong pi mat ka jing le ka jong pi ngala sung dom ngala sung pitar ho ka jing le ka jong pi ka jing kren ka jong pi ngala sung kum no mo ngala don ka jing ta ka jing le ka jong pi henre ha ba ngadon pat ne ka jing sung thu ken mo ha ba ngadon pat ka ne ka bor jong ka jing ik kum ong pi te ka mot lo ngala no kin ban ma be ki ngala no kin ban klet ne ka jing kren ka jong pi ne ka jing le jong pi lo ngam thau ngam yo shu ken mo ya ka jing le ka jong pi na ma le na ma ba ki le ya ka ba ki kim tim ha ba pidon ne ka bor jong ka jing ik ni ka bor jong jing ik kalong ha kata ku kom kai mo ong ki shubu no ta ku mo la kran mo pila dom tang e ba mo da prakhat ni kata jing le jong ulan jong ka mo phim la shu ban ma bo put em pi chat siam pi chat ma te kata ka jing long bro jong pi mo ka jing mo jong pi phim ju ka kran shu ko ka jong pi phim kran shu lo jong pi pois na du put ban khat hom ni ko tai pi dom nan mo pi so wi kata bo ki bru ki ong ba o ngate ngala isti ba yo tu ngala si ba ka tu kwa shu ban itang ka tur ka daru kum ta ande long pi ada pi tip pat ya kan ka tin ka jong boleh haba ada pi don pat ya kan ka bor jong ka jing ik pat haba pi ik shisha mo haba pi ik shisha yo tu lok kan ka lok tong pi la ni kin men para jo pi me la ni pa jong pi pat long haba pi don kan ka jing ik pat long pi kloi no kin ban map ya ki mo pi kloi no kin ban sha ya ik ba ki ba kla pi kloi no kin ban pen be ya kata ni pi kloi no kin ban klet ya kata ka ba pi la sha kan ni ka ba pi ya ba kla ha ka long ing long sem chong pi di kata bin kata kecing ik posisi ala ne ka bor jong kecing ik tong ma de kon ngai ka sai ba mo spang de ka phang spang ka ne panta te shubu non ai ne sai phim ta to kecing ik kertin ka jong play ka ong ba kecing ik kam ju mong ma kam ju shet ka lai no ino ro henry ka ye ne be ma ka ye ne ka im slim be mo kren be kecing shisha ka ye ne be kecing shisha kertin jong play ka kren ne kata te shubu no tong ai ne sai shubu no mata te shubu no mata pi yalang samla mo shubu no kren ya ka be dei be ka ne ka phang ne bata shubu no manta usamla ne ka samla jong pingal de kren ro tu video jonga ka bala de ong pi bali kisha
kan tai samla la ni beli pisha khat samla rom ni tai mo kaching im kachung phi kala ni beli pisha e penya khat of lok chong phi kum ba kan ke video chong la da te to ngin ne kan spang ne ka shubu na man tau samla ne ka samla chong phi mo shubu ai no sai phi ka phi ki pro ki bom pa nok mo pen samla shubu na man ta la ban ong ba phi lang samla man ta te pu samla chong phi la ni ka tu ka samla ka chong phi man tau penya khat no ya phi la ni ka penya khat no ya phi kuang phi ka jing ikayai ne ta ka jing ikayai sha ka jing ikayai imslam mo ka ya keren ni ka jing sha mo ka ya ma ka ya sha mo ka ya au tin jung play ka kaya ngi kata shubu na menta bobun hi ka kata ka jing ik la ni kata ka kumat samla kum ni kum ta ka ni ka juk chungi ngala ban ong bobun hi haki bru mo khna samla kan thailan chandra bobun hi kata ka kum hilang samla ka jong pi kum la kan ni phi ro video chung upload dep bubuni kata kajing long samla kajing lang samla shipang da wei shipang da wei shipang da wei shipang da wei kata kajing lang samla dai menukla men ne kata phimla panlen ngala panlen kata ta shubu no menta du samla jong phi ga ne kata samla ga jong phi ula shu shet kala ya phi khlam daw mo la shu shubu no menta don ka daw ka barit ka baria shu don ka daw ka bakum ne kum tai te ka mot tu samla jong phi ne kata samla jong phi kala shu shet kala no ya phi kala shu pan ya khalat no ya phi muklam kanu ka daw kanu rim bas kam da namar ba kam sutana e phi la yu la sikadon kanu ka daw mo te kata ka jingya de ka jong phi la ne kata ka jingya ik ka jong phi la ne kata ka jingya long shi samla ka jong phi aban am to te ma daw shit kala no e phi la ne ka shit kala no e phi te ka ha ba klam kanu rim ha ba klam ka daw ka ba shai mo kata ka jing kha samla ka jing kha lok ma kan do video juma kamut ba phim de ba pani kha ha phi de ba pani kha ma ba phim don ka ting ya so thu jing ma ba phim don kata ka jing de ka jing te li mo tin jung le kai kai ni kata le kuma ong phi to chuma kan ta phi phi shu ya kha no no klam ka daw ka tan rai ka jing shi ja te ka ting jung le ka ong kum no ya kata ka jing long ka jong phi ne ka jing long ka jong ni ka ong shu bo na ta mo bu no phi kha klam daw tu samla ne ka samla ka jong phi te ka ting ka jong le ka pan chai ka ngi ka ta ko ong ba kata ko kum yang samla ka jong phi shpang da wei la ne klam ko no ka daw ko no rim ro la phi shu la pan ya khat no phi la shu pen mong no phi la shu pen dom no ne kum tai phi ayat no ka jong klen ti mo phi khat no bot u la ne bat ka samla jong phi te ka ting ka jong play ko ong ba ka tu kam dei kin ka jing ik mo kin jong play kai thu ngi kata ka tu kam dei ka jing ik mo ndrei ka tu ka dei kata ka jing pik jong phi kai la ne kata ka jing pik jo ka kan thei la ne ka jing pik jong shin ram pen te dei man kata ka daw ka shu long no kata ku ru kam kai ong shu man ta phi wat samla shu man ta ta ai sa phi te kan ne ka ku wat samla ni tu e phi ka kum na kin ka jong play mo ha ni pule la da phin pule ya ka la da phin sung thu e kan ka jing mu jong phi ka long ye la se ka jing mu bru ko jong ni ma ha ba ong wat samla ka ba mu ka jing mu jong phi tang ba don samla la abyang da ande phim sung thu pa de ka ta ka jing ya de si samla la phim sung thu pa de ka ta ka jing ya de si lok pat ka long ha ka no ku ru kom pa ka jing mu jong phi ka long ba tang na mar ba phi la don samla tang na mar ba phi la don lok kom ta ka la abyang de ande phim don kam ne phim sung thu pa de chapang ka ne ka jing ik pat ka long kom no pa phi kha de lo se chapang ka ta ka jing ik kom ba or mo phi lang samla man ta si bu kom ong phi Pilang samla si benai wei si tayo wei arsi lai singi la de khat no la chi snem arsnem la ya khat no te ye ka tu ka samla jo pila ne tu samla jo phi ko bo phi la de ya shong phi la de sarang ka la ne phi la ya lang bar ula ne bat ka si singi arsingi gum ne gum tai de gum te alina ka ta pa de phi ya khat no te ye ka yo tu samla jo phi ne ka tu samla jo phi ka ba phi la de ya lang ning kong la bun ong moi tu la ne phi la ba are lang ba lai ba te bo pun ki bru ki ong no ye ka tu ki ong hana ba kate hana kata jing ik pan kong ki ong hana kati kata jing pa lai ngada butu ngada bogatu tu de te samla jing ban kong ka samla jing ban kong ma bopun ki buru ki sha ekran ya kata mo shapang kani ka jing ik na smo ba ya kata ba ki buru ki sha ekran ma hande om ta nga pan sha ye phi kata ong phi kata ka jing ik pa shisha ka kum na tin ka jong blai ma te ka tin ka jong blai ka pan sha ye pan su thu ngi kata ong ba ka jing ik ka don tang ka wei mo ka jing ik kam don artli lai tli kamdun kata ka jing ka baning kong kamdun kata ka jing ka ba ar jing ba lai jing ba sa jing ba san ha ka jing ka jonga ka jong phi hendrei ka jing ka sha ka don tang ka wi ka tin ka jong blai ka thu ngi kata ka pen sai ngi kata la ra phin pule ma phi ka ni tin ka jong blai ka bai bu ka mo phin sung thu ya kata ka tin jong blai ka pen sai sha phang kata ka jing ka sha ka jing ka sha ka long ka ba yai ne ka jing ka sha kam chu pun mong kam shit ka la ka ma la ka ran ni phi ka jing ka yai sha ka yai ma no ka jing ka sha
kalong hakata karukom kamju thau kamju nyau silang khamat kamju kan sarong mo kamju pikpo ino henry kajing ik basisya kalong hakata karukom mo kajing ikam dei ko mo ang phi ba kasu wan kum dei ba ngasu yo kayo ma phim dei ba su yo kayo ma nga kom ta tre dei kajing la kajing nang ka jong phi henry ni kajing ik ong phi kadei kajing ik ka bo blei lai su ba yanga ya phi kata dei kajing ik basisya tin ko jong play ka pan chai ngi chapang ka ya dei ba kane ka jing i te ngi phila chai ba phila sung thu phato chapang kane ka phang ni chapang kane ka banta ka mo ong phi ka ta ka jing i ka jong phi ka ba phi yalang ta sta yu tang ta yu ko mo ong phi ai singe din ka phi kha no mo ong phi ka jing i kam long kum ta han rei ka ta ka dei ka jing pik ka jong phil ni ka jing pik jong kan thei ni jong ka shinrang jong u shinrang na ka thei tin ko jong play ka pan chai ngi ka ta ka ngi phila sung thu pha phila chai ba ya kane ka banta ko ong pi to te ngin pateng yang na ka kum no ma ong pi chubu na manta to usam la ka samla jong pi oi ma ka ni pi la shai fai kane ka banta ya kane ka phang bo ong pi ka ji ko ong pi don tang ka wei kam don ar la ni lai te li mo kam don ka ta ji ipun kom kam don ka ta ji ipa ji ipa lai ko ong pi henry ka ji ka don tang ka wei be marketing ka jong play ka pan chai ka ta la da pin bulia tang ka ta ka khot ani tang ka ta ka nong ngai yo se la ban ong phim da shanya ba phim da sung thu ba mo la ne la da phisha pen sung la da phisha pen sung si la ne phisha pen ya khat number tu samla le samla jong pi kum la da kan ka tu video jong ko la da shubu dum ta phi misha pen ya khat kum la da kan ka video jong ong pi ba shubu dum ta la da phi pen sha pen ya khat number lok jong pi ne ba samla jong pi ma te kambut kawan ka ta jing smusi pi kawan ka ta jing ram pi mo ha pa phim la ban poi sak ta ka thong ngom jing mut jing pakar ka jong pi kum da kan tu video jing ong ba ik yo samnal ne ka samna jong pi kum pi ya de henry wat ik ai tirut pa te ke mo wat ik ai tirut pa te yo bro ne ka bro numar da kan ong pi ba bro la ba chit kala yang ala ni pi ha kan ko por ka ba u sum bil ne ka por ka ba ka sum bil ninde ban chanya ai utli telan mo mer ban mun sem ko ong ro henry tang yo playing la kin ban chanya met bat no sim ban IT lut kai tin jo blei ka kang percaya ini kata kan ini kata ka percaya ini kata tengi phila sai bai kan to kama ong pi te ka jing ik ba sha ka don tang ka wi mo wat was tu baklai kan ya ong pi kuma da kan do video junga ko la da ong pi la da phialang samla ong pi yalang bi tang ka wi la da phimon ban ya shong ni sarang kat ba ku ya shong ni sarang kat bai ong pi hot nei mena samla chpang da wi ka tu umdei ba phi pen jot ino ri phi pen jot hi dala de ya te mo ju play ko pachai ngi ta mau ba ka jing ik ka don tang ka wi kam don ar la ni lai teli te da na da phin su ngai na da phin su pule tang ye ka ne ka pantai lo se phim pat sai ko tum pa so thu ha phim la shanya apa ga de mo phim don jing kun te ka jing mu chu phi ka long ba la da phi don samla ko mo phi don jing tengen phi don jing kun ga jing mu chu pa ka phi ka long ba la don no pan skai la don no pan su thu la don no ngerap ai mun sim phi la don ki no ngerap phi kum ngerap phi kum ne kum tai to te la da phim pule ne tin ka jong play kum la da kan na video jong la da to kani ka jing ik ko mo ong phi ka dei ka jing ai sung ba ka jong play mo kom dei ka ji ba ka shu wan him dei ba ka shu yo hem dei ka jing la ka jing nang ka jong phi dei ka dei ka jing ik ka ba ne ka jing ik ka dei ka jing ai sung ba ka jong play ya na ya phi to khang bo phin sung thu sai ba ya ka ta khang bo ngin sung thu sai ba ya ka ta tin ka jong play ka ong kum ne te ha par thei kum ong ro phin lap ka no ba u play la da phi play ne ka bible ma phin lap ka no ba ki don play ka ne par thei ha tu philap se ba u play don ar la ne lai mot la ne ar lai te li ki play u play don tang wem ka play ka don tang wem ka du jok ka don tang wem ko ban kan do video jong ba da la ne ba ong ro ha ba u play don tang we ha ba ka du jok ka don tang we ha ba ka ban ka don tang we mo ong pi apa ka ba ka don tang ka we ka basni ko don ka we ko da ong kran video ma pi ha ka ne ka parthai ka jongi ka don atli ka we ka ti ba ba ka ti ka basni to ka shong ha na pi bangin jit ko da kan video jong ba da ni blek ong ka gospel ka don tang ka we ma ka ne ka bible ka don tang ka we ha ka parthai ko ka we ka gospel ka bible ka don tang ka we u blek don tang we ka ba ong pi Jesus Christ don tang we ka jing ik ka ba sha ka don tang ka we ko ma da kan ne pi ka bareng ka don tang ka we ko ong pi te hatu phila se ban ong ba kuma kan mata ong phi ba kadon ka ji ik pan ko mon ji ba ar ba lai ka jing ko chang phi kuma ong phi ka jing ik ka sha kam ju pun mong kam set kala kam ju ayuta no ma henry ka long be
kabaya ini be tengang it pila shai ba pila sung thu pha kom ong phi kan ma kata ong phi boble perthei bentang wen ngla ban sekri arkan rat mu phi se sungu ya kata tin ba ki group se krane kan ka phang kan ka bata ngla ban sekri arkan rat en rei mi dei ban sekri tang yo bui ble ladangi i ya ka we ka mut ngi dei ban ik ya ka we ladangi i ya ka we ga ngi dei ban ik ya ka we bo ngla ban sekri ha ju ko por tin yo ble ga ong ba ngla ban sekri ha ju ko por ba dia ka spa ngla ban sekri ha ju ko por ba dia ble mo kaspa ka bamut kamut ka pisar tang ka bamut ta hindi ha bong kaspa ka bamut ka kunthuk lang kin mo yo bro bamut kaspa ka bamut ka tho ya kan ka jinglong sneu jinglong auria ka jinglong kum sneu kin kum ne ka ta ka jinglong ru perthei kin mo ka kam thok kam sukwa ka kam penyap kum ne kum ta kam tu kam thin ka tho ya ka ta kin ha bong kaspa perthei ka bong te kan ni phila sai ba kan bi ya kan ka video ko jama ka bong ke te phi ki perlok ki bepet jangan ya kan video ko jangan taksi ha be dei ba kan ka phang ha be dei ba kan ka benta ka banga wan ra phi bane kan ba phi ha kan ka sni ka benta in kila shai ba te la da phi pat shai la da phi pat ngi ba ru ngai bo ong phi ka ba ya phi ba phen pule hi ma phi ya kan tin ko jong play tin ju play ka pan shai ba ya phi ka ta te na ka yang jong ma pat ong phi um sekri jong play ong phi ba ngam dun katin su laga we pat pat pensai dun penso thu epi haba ya dei bat kane ka jing ik mo bat kane ka jing ik ba shisha ko ma la karne pi mandai te ka shong sa phi ngi pi so thu ni so thu ani kata ka jing ik ka jong phi ani kata ka jing shi sem ko jong phi para ka phi kalong kum na mo kum dat karne pi mta te kata ka shong sa ka jing so thu ko jong phi kata ka jing ik ka jong phi kata ka jing ya dei ka jong phi bat ki hen ki para ka jong phi hato ka ya hab ne em ka long shisha ne em mo kat kum kata kacing ik posisi ala dekat kum kapak tin macam play kalau tak keren ini mata kacing ik posisi kum ong pi kam ju pun mong kam ju pun songsi kam ju shit kalam kam ju keren sarong kam ju le kan gono ka pasni ma ka imlang sa alam pos nong pot hawa ke men para ada kacing ik kalau ngarang kat baik kam ju tam ni no mo kata kacing ik posisi kam ju nyoshi lang khamat no no kata kacing ik posisi ka bo play la bo play lai smu ba yang ai phi te kngit phila shai ba bila sung thu pha te ka shong sa phi ngit ni phi sung thu ni phi sung thu la ni ka ta jing ya dei ka jong phi ha ka jing long samla ka jing long shi jing sem ka jong phi sung thu ka no kom ka ta ka jing ya dei ka jong phi e sung thu e sam phi te phi sung thu kom no ngit phila long kristan mo phila le chakri oblei phila yo ma te kin jong lei ni phi sung ru phang ka ni ka benta ka ki bru gi kran phang ka ta ka jing ik phang ka ta ka jing ik mo te ka video jang tak singalong ta kom ne ngi phila shai ba tu blame ko khu blame na ka ba phi ha ka jing ko jong phi te tang kini kantin ko ble shi bon ko ble shi jermu blame ko khu ha ka ka sem ko jong phi te na ta ko jong play amen ngi skan tu pat ha ko pat ka video ko jang